Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ki samla pule jong ka skul bah NEHU ki la phah mih noh ïa ki pulit kiba wan rung ha kane ka university. Ki samla pule kim kwah ba ki pulit kin don hapoh ka skul bah bad ki la ong ba kin ym shah ïa ki pulit ban wan rung hapoh university khlem kano kano ka jingbit. Ha kane ka jingwan rung ki pulit ha NEHU ka la mih ruh ka jingïapyni nia hapdeng ki samla pule bad u magister. Kum ban shu pynkynmaw ba dang shen hadien ka jingshah shoh jong u Assistant Professor ka NEHU Hindi Department, u Dr. Alok Singh, u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong u la ong ba ka sorkar kan phah pulit ban ap pahara ha NEHU khnang ba ym tang ki nonghikai hynrei ki samla pule ruh kin shngaiñ. Okay, what is the solution? Our solution is that you guys, you leave our university, you station anywhere you want to station, but do not enter a university without prior permission and admission from the university administration only. Okay, okay. Please do that. And which includes both the state police and the central police as well. Ïano kin shoh kine pat? Ïano kin tan? Kin tan ïa nga. Kin tan ïa une, une, une. Don ba kwah ba la dep jia kata pat. Sir, peit balei ngi. To ong phi ïa ngi sir, ha long logical. Wei u briew shoh shoh. Obviously ngi ong hap ban report. Ngi ruh ngi condemn ïa kata ka jingkylli. Oh, jongno re jongno. Ngi condemn. Ngi condemn. U ask security phi provide. Ngi ïaroh ïa phi, phi provide security ïa u. Kaei kane pat? Leit stalk, leit harass ïa khynnah ba sngi sap. Leit tan ïa u kumne bang dih sha. Mudur sa. Bret nangne, bret shiteng lynti. Ha gate 5 bret ïa khynnah. Bret hapoh. Hap wan ïa kjat bapli ma u in shock. In shock nga leh aïu nga ba ki tan ïa nga hapoh kali. To ong ïa ngi sa ka ktah la ngi kwah kylli tang kawei. Hato ka long logical ne em lada ïa uwei shoh shoh u ai FIR ban wan katne. To ong ka long logical ne em. It's a waste of resources. Em, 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 em. A waste of resources. Phi la waste ïa petrol jong ka sorkar. Sir, ka long logical. Sir, ong, sir, long, sir, da kaba jai jai ngan ong ïa phi. Long ne em ba phi.